Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki bahayeng hasem jong ba kermen lingdo nong lan lai pu prasnem karta urang ba bala sya penyap hakasnong pakon haga janmi jong ka khat waiterik ujemang arjar ar pusaw mentakasngi hapadeng gejing sngosi ikthang kila pendep no ye gejing le nyam le rukom ba khat du ba le on tem ye ka met jong ni urang ba hakasnong pakon hagani gasngi haswaban le nyam khat du yo te urang ba lawan banyak dan rengkat naduk ki khun samla jong ke snong kilong kemi long kpa bat kinong song snong ne ki snong ba marjan ki bala ra ru da ki lama yong harengkat ki jing tho penrem yu ubar jela bala don keti ban penyap dusmon yu ba kermen lingdo nong lan ban dawa ba ki bor jong ka an ki de ban pensitom ting ye ki te ki break badan keti ya kum kini ki jat kam pentrim kenang ba kinem jiasu hadin habon kuman syukudo hang ni uba kermen lingdo nong lan ula suba ba ula sya bom sya syo deka lentang ha kapor prabaje janmit jongka khat waiterit ujemang arjar arpusaw ho we bar jela uba trai bela ha gawe kedukan bam kabadan ha kasnong pakon ya beratip kerteng kum raju rajbhar uteu bar jela ura sya kemno ha ki bor purit ka ribhoi district hadin shisngi jong ka teke jingjia ki bahayeng hasem jong teu rangba deka mensim jong jing snusik thang bat yam pat dok nut kila bu ke jing kentui ki bor jong ka an baki de ban shimkhia ban ai ke jing pensajia ka bating persya yo teu barjela ubala nut ban shim wat ye ka jing imbreuru
no hashwa jongi hagani kapor bat kham tam kajing tu kabakrau kalong ya ka yeng kasam namar baude ukpa unong kit unong ba unong besar unong keja unong krashan haga kemen lani haga ngosi kani ka de ka jingdu kabakrau ya ka kur bat kumju ya ka yeng kasam barok kawai ni kum ka kur habawan kum gini ki jingjia ki bas ngosi khang kilong kum lo ubaka dum ya ka jingmut ka jing perkhat ka bang imla ban pediang ka bang imla ban nget bat ka bang imla ban sngotu namar gini ki jingjia ki balong rengkhat kiba ni du no ya uba ye ba thon udo usnam ujongi kamen sim ka plu kamen sim ka thang kamen sim ka bamla ban hun kumta habang iyang saudang hakin ka por ni kan mau ya lau jong ukur ujongi kum kini ki jingjia ki bawan kilong ki bamla ban pediang haka imlang ka salang bat haka shnong ka thau barok kawai bat nagaliang ka jongi kum ka kur ninom klikti hanrei ninyai bot din ya gani ka jingjia bat ni kermen ru bangane ka liang ka ai kan ai ya ka jing bishar ka bahak na ka bentang ka jongi ka kur bat kham tam na ka bentang jong ka yeng bat ki khon ki batu no yau kupa haba phai sakom kini ki jingjia ki juai jia kha kha hagani ka ri ka ba ye ka jongi habang ipet lang ba ki social media ni i ki jingjia ki bakom kini la ka dai na ka yeng ka jongi lani na ka yeng na ka kur jong ki weiru ngan tharai ni don ya ka ju ka jing ngok thang ya ka ju ka jing bam sngo la ban pediang ya kum kini ki jingjia ni kwa bah ki shnong ki thau ki jongi ki nuan ki jing song suk song shngan ha ka lek kawan la ka long ha ki rang ba la ka long ha ki khon ki kti lani ha ki khon ki jongi ka kari ka ba ye ka jongi ni joong ba ka dai kari te breu te plai ha ba jia kum kini ki jingjia ni dam da ka jing sngo ar ta tien kini ki bapa na ta ka dang ki mi lenti baki nang yalam ki badon ha ka bor kin kham shin khia ya kum kini ki jingjia nang bakan nom jia su nang bakan nom manra ka jing thang ya ka wei ka nom ying ya ka wei pa ka wei ka kur ka badon sekan ki thang barakari ka iye ka chong kunta na kaliang ka kur nimdon si bu patong ai hanrai kitep banakaliang ka ying kasam kalapan pau ya ka jinglong ya ka jingman ba ya ka shnong ka thau hangni kitep thamba ya ka jingyat ka jingyang jong upara ujongi ne umman ujongi ukur ujongi ngalom kran si bun nakabanta jong ka jinglong ka jingman jong ukur ujongi hanrai lit saw ya ubak kermen ulamen saw jor tip uur ne kumno te ngala su halai ki habalamen saw wanra nikit no sa civil hospital nganang mut bakata ka jingmen saw jong i ne ka jing ur jong i kalong ka ba malu mala haba ong ur lese la ban pler ne la ban mong malu mala tinga su ong bek ngangam le hakata ka jaka su ong bek wanra sene nga i bakila wanra marsiteng te pen poi hakali endala thap hakali nilayat nang ne syaduk sibil nang po haswa bangin stay na kali ngala sotu ngala isan jumut ba
namar imki insar im lenga im ut syu kumbaya ut lam kiwe ki para bamensal te daga jikso kia ngalasyo lenga ngalasyo pisa hadin tangkat tukat ne minit umbun kenta lat arpo lai po minit nilayo sneo ya ka declare na ki doktor ki onpa im dan syu ilaklat anta ngalalom kum uang syu bi kemang perkat syu dan pentip seno ru bat ban kren kum no ru ngam sunang syu na kalyang jonga tinggal syu phone ya secretary sinong la phone bun sin iman kasadon kapor ya ubreu yang alane yono habang dan kam kerki ngijuk hamyo marman tingin la phone keleng hado benda layak tiplut kilok kijol nak snong tingin sayo ka phone call na secretary bang kaja kamta kret mairu ikendet te ninang banya perkhat kumno ro te hadin nang ta ninda yai benya ngiai keli kata kejing ur ngila dan hostel lara ai sya cika babu tamet yang ngilawan manwan inquiry hakata ke jaka rengkat berkit kat snong dikun samla snong ban keli benya hanorukum hakano garukum bauur hadukat ne kejing jia namar ba hakapor lara ai sya cika babu mediam nakaliang jongi hi barok ki badan nilai sakilang bad nakaliang jonga kamtam ngala tuat ngala serpai nang no pamensau na kejing plesa kabala isyake kabala ingil kabala itrim te hangka ndang ngilawan ban inquiry kata jaka ngi dapat kidat kisin ya kumbang ilayo asniaw haki social media ya ke jinglap joki khun jong i baki perlok nengkong idan lang bat iperlok jong i te hadin wanlap sakinong sung pat lamen saw tingin dong keren ya kita hangne marka de ke jaka kabring haban pendap no nginem penjram te hagane kapur aku akan persengau yapi haka jingpek binya abat bisar jongi kadan ka kumbas subah kayeng nakaliang jongi kastong ni trelang pergi kersan lang kata marmar ni pentip nak sakit kibor pulit tinglalet pentip ni up kat tokat ni por nakaliang jo kibor penyak joka police department let's say kimla berpendiang marmar tingi yawan nak siyeng ni jaleng ang ni song ni tiak siu kat sini nyem nang mak ban batai nyem nei kinang bisar tingila syania yapi ngila IT yapi ai baka ki kasorkar hikan simkia ya kane katam ba haduk ba ni nakaliang kayeng kesam nakaliang kesnong katau nakaliang yang tari kabri uhnyo trap hi bangin yo kacing sai kabapaka umdai bangin syaram umdai bangin syak job umdai bangin syak priap man kapur ha umenderi ai ba kane kalong tagat ba nang ne sekmat ngin sei laki jong ki atiar ki banap ki jongi bangi hap ban pendap ki kam ki berasa baro te kublai subun kublai